Ka Hill State People's Democratic Party HSPDP haka arpo hundre terek nailor arhaja arpusan kala rakhe ya ka lingko sngiap ka bash posnam jo umma ye hoping stone lingdo ubala klatna haka jingalang ka bala penlong ha umat sa nam jong u haka snong mau kalai hakmat ka college ka bawla seng na do ki por menshwa Uma ye hoping stone lingdo ude uway na kinoy lam makraw haka Hill State Movement na do kisnam kat kandai spa anropo hado bana yo ya ka jela ka bapura house nam kat kandai spa anyo puar but udeiru unong sang but u president jong ka HSPDP ude unong mi khmat ubala job bon samoy do kata hado kandai sen kanthi kumu MLA lai sen kumu MDC but shi samoy kumu MP Habakran na kasngi kan mau buram ya na kaliang uba Methodius Dekar menteri ke sarkar jela bat MLA ke HSPDP na Mountain Road ula ong bau ma hoping stone ulong unoy lam ubayo ijingai uba don ya kamensiem kum missionary udeiru ukna na nong kendong Henry uyo ijingai hadu katne na kabenta ke jela Ula ong ru dak babenrap baki jingyo ijong nado kisnam khat khandai spa anro po menshwa kidang sawa jam banya kran menta kenthop yo upot usam ke jingwan rung kerthap ki briu banabar baka jingdan kam ban yo no yala ka jong ka kada na ka benta ki IAS but IPS so sarong bat ngasuk men ba ban rakhe ka ni kasni ya ka ni kasni dap supos nan ka jing khlat jong ni uru ba ubaha ka jing im ka jonga ngapet je uni uri urang ba kum uta ulida uboyo ijngai uba sempang uba stad uba yar kecing perkhan henrei ubadan ya ta kamesim kecing syakri dan ubadan ya ta kamesim kecing sore lanang ikran ke english lanang ipen kala ketin english kala ban ong ba a visionary a great visionary leader henrei ubadan padiaka spirit jong missionary a visionary leader with a missionary spirit. Kata kali keculang kejong uni unong yalam ujongi. Kecela. Berhadin bangi layo ya kini kecela kejongi. Ibabu napdeng ujongi. Kebu napdeng kipat bak kecela ngilai. Men ngilai so tenan habang layo ya kecela lajo. Bana kalian ujongi ro ni dap ibarok kita kecing supmen bangi layo kecela. Andai uni unong yalam ujongi. Uni pala koron yak vision kumno ini yo ekecela kumno ngidon yak seng HSPDP syam lakut no tang bangile yo ekecela udon biang pade laki jong ki vision kumno bangintei yak ni kecela habangile yo ekecela la jong kumno pade bangintei yak jaga kecela kejung idon sakita ki vision but kat bai dang im idang kren yak ki vision ki jong te kumai kala kren menena khaman but kumai kren ki ni kinong elam ya nak liang jong ki NGO bat ki wei ngasngau ba ban but ya kanuksa ko jongi ban perthu ya ka dinchat ko jongi kamdei le se tang ka wei ka kantien lani kamdei le se tang ka wei kan lani ka de ka le se tang ka wei ka kantien lani tang ka wei ka kom le hare ki pun ki vision ki ba umne ulidar ula prat lenti ba ula pen inuksa le se ngimla ban but ya baro lani ngimla ban le abaro le ba ngimla ban le abaro kam semut pada bangi fail dan di bangi kambut eta kunuksa nomor kata kunuksa jo kecing soret kanuksa jo kecing let bah kanuksa kecing ya sakri iwei kecing iwei kata kecing pak banyak trilang kata kelak di lupa kuwi kanuksa ko unik nong lam ula peni bat kumba kula mata kasingi pendeng sendele singi ai ku puram bikini kino ki siki Hill State fighter ki balale stam nam tajungi langsung le se kata ro kadai ko wei ka nuksa ka bangi persiang membut kanuksa bu le lam une ure orang ba ngilapan feel no akiwi bentah dai le sing complete pada ki dinjat ki jong ye kini Hill State fighter ki bangi thrang bangin ai ka buram ne ki ka party HSPDP kamsen laklan hadu kat kini kising ni puli ye ki vision ki jong pada kata kumno i perkhat bante ye ka jela ngaso phla ba kumno ukna no kondong kumno ukna bana kani ka jaka ka jungi ka baki ong le se ka barang ti por le se ka barang khamduna ta development hendai uyo i jingai hadu kat kini kadai sia kapor kapamayan berkapor kapapla ubre hak tikpor haki juk kisnam siajar kenai spa nyenru pau nyo pau ter babun yo ijngai kat kini bat kini kiba uyu imu bat kini ki vision kiba uni unong elam jungi udon haki tikpor kiba mensua menta hakini kisni keleng saudong kacela ngilek bat blesi kiba buon kidon ki seng tremon sobha
ki don kuwe ki political party ru ki kren khamjam hakini kisni ya kita ki vision ki ba unai lam lo kren mshwara ki post nem haki por ki baladem bat ki ong yani bangi klet ek ki vision hande ni klet ki vision naman ni ken mau biang kawai ka vision ka ba udon unai lam jongi kalong bahadin bangi layo ya kecela kalong bakumno ngin don ba yala uput usam ubabiang kinong yalam menikin ke penagaliang jong ke NGO ke dan yang ta bakumno ngin yo ya uput usam ubabiang kata kali kubai ka vision ka ba unong yalam ujongi udan nalor kani ka vision ka ba udan bangin yo ya kecela ka jongi idon ru sa kubai ka vision kata kolong bapel ban pelatnya kata ke jingrung kertap ki mendar hapok kari ke jongi hapok kecela ka jongi bakumno bangi de banyo ya ka ILP kata kali kubai ka vision ka jongi hadin kali ke ILP ke vision ke jongi idon ru ke vision i ong balik se ke administrative lani kita ki bureaucrats ki jongi kin sa tlot bor i ong bangi de bandon la ke jong ka kadar ngimla kumbolong mentah ki IAS ki IAS bat ki IPS ngidon ka join kadar bat ka asam mentah kini kisni chief minister ubang ya kren hapo sutral komen bang bangi kwa bandon la ke jong ka kadar hapo jong ka jela handai unong yalam jongi ula kren dadu ki post nem ki ba manusia bangi kwa banjon don la ka jong ka kadar jong ki IAS ki IPS hapo ka jela ka jongi kat no ngila banle ya kata ngim kwa ban pular ngim nang ban pular handai to tem bangi bat ni buram mi unde ubang ba ubala no senyang bat ula ayangi ya kini kecela ke itu jongi bat kebaar kam kut tangkata ngila don do kajing temu ban lek ya kren ya ke sorka pada kani rek sengan sara apa ke kabinet ada ngiok ya kren na mentaban bu kino kicing saknam ya ke keteng ke jongi kumbang lek kita kinja surak dan kinja museum dan kinja college ki ban don ban sa kanam ke keteng jong une bu lawai jongi kuno ngelek kan keteng bat kamkut tangkata ka dondro ka jing angnut bat ka jing pensunga ko bangali campaign benfa ki ong bahato pilada pilong job kumban made pi kloin em banyak kren bat ka sarkar bangin dei ban asyuti ya kan dei ka sni klan ka jong uni urang ba bana kaliang ko junga ngan se kren ya kan ke banta pan na ka sarkar ba ladangi mio ka jela bar ko ba kan yo syutiru la kumno ko west ka sales ka dei ban rakhe ya kan ka si ba kan yo ko si kini kimdai ki jingpula kimdai ki bangi syukran tang bandam ndai naduk mesin ni trang ban ipwa ban urlong le kini bat nam ta kan nam bat kepuram jong une urang ba ubangi thon bat ni buram ya kalong den yang jong ublai sipon me ngangit skam ba pio snow ya bat pio ya kini ki bangi le menta kesini bat pio ya ka mesin ka jongi bat pio ba jing trang ka jongi ngimkot ngimla ban kod asis kota kolong dunia joki dari kedon kecing krang kumno pada pengin put den pada pun ulong kawai kendiat ya ita kecing angnur joki nang ikar ku ini ke parti HSPDP bagi kini pai pa barok ki badan mentah halme hakategas ngi la don lang ru ki bahayeng umait hoping stone lingdo ki nong elam ka HSPDP ki ken hon seng balang ki riu rang ba bar ki pat ba ki bala wan ban sakhilang hakategas ngi Lada dai kini ki DJ ta try kani ka lungko pum. Kini kalau ka jing ay mensir. Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som.
Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ika dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus f menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya